parlo hakani video lawan rajpi ika film ka bakar teng Duktar 2014 kani ka film Jepang ka we khana ka bakar teng ka sign up ka badan khat lai sinem karta ka kami ka jongka ka bakar teng ka alarki kide ne ka sino lahor kwa jongka bakar teng udulat khan mulai lami ka tanga ka jong badi ka khun ka jong bansa chaka we pat ka chano udulat khan ujulang teng o nong ya lam jong ka we kun hon ke atia ka we kas ni kat ba ka sai na berkat bat ka par lok ka jong ka kidang ye sna kai ka we ki ying ka barit da ki mau ka sai nap ka khami lenti ba ha ka we kas ni kan sai yo ying kom ka ta ka ying ba ki sna ka par lok ka jong ka ang hoi pin sai yo kom ka ne ka ying hadin ka jing ye chong kurim ka jong pi tang ba pi tang ha pan ap na mar ba pi tang ren om pan long mangan ye tho ye pi ka sai nap ka ong kai ka ta sai ye tho se manga ka de ka par lok ka jong pi mam ye tho ye no ye no kum ta kali thu ik sai na bi ka ba ki yas nyo ma ye tho ka men ka jong ka ba la de ye chong kurim hakata ka sngi lawan chhe bas khan lawan bani ka do ba do lat khan oli tho yo ba kwa bani ka ne suk ba do tor kol ba ka dan ka jing ya kan a da pedeng ka jong ki ba ki ju ya pen her ka put i we ya i we chhe bas khan ulong o ye ka ne ka banda on ha phi ban le ye kan do ma phi yo na mar ba ma phi ti u khli ka jai ban triu ka jong ye la da am lik ma phi om la bani ye pen be ye kane hayin ka sai nap kala hikai ka kami ka jongka kumno bakan tiban tho bat kumno bakan tiban pule hakajan med udulat khan la lei bani kan do badaw tor kol ude uba sancha de ko we ka thai la de ka hima hadu ka post step ula yo bani kan do badaw tor kol long yu ka e ka jing e ka jong me ba me lawan chene dulat ulong kwa na ban pan sange e ka ta ka jing e kan a da pedeng ka jong ki Denmar ka jing ya pin her ka put apdeng ka jong e ki khun ka jong a ke le cha panyap tor ku lu long yo ki briu ki jong me ki cha panyap tang hen neu ngot ki jong a ki cha panyap chi pheo ngot dang long hi ban ye pit kmat i we ya i we du la du long yo la da ngi dang pateng e ka ne ka jing pin her ka put ka jong e man ta lai ngut ki briu ka jong me kin cha panyap la shai pat san ngut ki briu ka jong a kin cha panyap man ta ni long chi par lok la shai ni long unong son i we ya i we lada ni dang ya pidang ni kane ke jing ya pen her ka put ka jong e hadu chis pa snem ro kam sang e so tor kulu long dulat khan lada mi kwa ban pen sang e no e ka jing pen her ka put ka jong e ka don tang ko wi kalat bat pen ye te lok ha pidang ki briu ka jong me pat ka jong a ta ka ba me it no e ka khun ka jong me bangan ye song kurim pat ka de tang ka ta kalat pangila ban pen ye te lok sarai no menta bangin sa ye chong kurim no ha ka sngi tho de haying ka alergi ka dang bun kam Cheba so lawan padula pi jeka ba u internet ika na do ba kadang samla ula ong ika pidang kan mau ne em ha ka to ko por ba pi pen hair kot ko di lada ambat mangai pi lamut ban hap na tnom ying ha ka to ko por pi le pet di na mar ba pi sneo le rai ka lar khi o baru long ika lada om de ba ok pa jong pi ula ye te kular bat o dulat khan ha ka to ko por nga la kular khamat jong obale ban ye chong kurim bat pi kalau orang itu sebaskan, pitiap bangala debiya chong kurim. Ulah orang kah orang ngati bi kata, bat ngati berubah, pim don jingsuk, bania chong bat utunga chong pi. Kalar ki kam sneu tenat ban skap, ikata kejing keren kejong, kalamut ban lek, ulah ka ika, bat ulah orang ika. Lada jia ba pi long, kethe ka ba yap tengah, ngakaloi ban chimti pi. Kalar ki kelas sneu thai kala, nia di keti kejong obat kala lain. Anda la poi tunga chong ka, kala keliu, kumno utor kul ulong. Ulah itu ika. Ki haban pen chong kha no e ka khon ka chong ki badu long ro am de ban ye tho ya no de ban tip tang ma ki kala khi kala sneo si haba ka ya sneo yu ka ta ka jing thamo utunga chong ka ban pen chong khai ka khon ka chong ki ka badang ren te hakat ka por kala ya lami ka khon ka chong ka ban her chpo ka ying ka chong ki kala lumi ki jan ka chong ka bat kala ong ka khon ka chong ka sai nap phi la he man ta anda phi le ye chong kurim phi de ban ti bi kini ka sai nap kala ong ka ngala ti bi kita ka alarki kala sneo phala bat kala kali ka mano ba ye tho ipi kumta ka sai nap kali tho i ka kami ka jongka kala ye tho i ka ka skor ka jongka ha po ka ta ka yin ka alarki kala sneng i ka khon ka jongka bat kali plan kumno ban le namar ba kam kwa i ka khon ka jongka pakan cha pan jongka ha ka ta ka badang rit nak menta bakin yo lat ban pet ka alarki kala so ja hi ka bat kala pen rem pan be ka ha ka ta ka sngi pan chong kurim i ka hakata kasni ki briu jong tor kol kelwan ban chau yaka Aswa kata ukpa jongka udulat kan ula pediang snyo bai ki mat ula ai bam ID ki kat ba ki dang ya bam hang ta we khona alwan ban yi tho ya udulat kan
baka alergi bat ka sainap kila pet na la ying rulat khan ha ka to pot oral li ban pe hang tau dio iba ka khun ko jong om don show ba kila pet na ka jing khang yit kila hiar lang ba we to lai hang tau dio i yaw tau to lai ba du le asnu ye ka sur kren ka jong ke ba ki record ha ka ta ka tim ka alergi ka dang ya lam pet i ka khun ko jong ka beriu jong tor kul ole pitar ula ong yaw dulat khan mel penca borom yingi kumba mel kular ka khun ko jong me kam te show ko jong me kan mau kala de ka beriu ko jong me dulat khan ola phayu che bas ban bot de ni ki che bas ola bot de ni ki ha kalanti ka ba kalan ki pen anda kala poch ko we ka chaka kili yo ban re che bas ola chan lap iki namar ba ola cha khot ti ola le no ba dula chong ha ka kali ka jong kila wa iki kaleng ki chaka ka alar khi bat ka sa nap kila re ha po ka we ka na la jong ka we ka mil ka ba di ding kita kibriu kila wan hang ta bat kila kali na kita kibriu bat kila wa ro ha ka ta ka chaka ka sa nap kala ting anda kala yo i yo kor khang lo yo i ka we ka yin ti ula lik ban pe hang ta yo i ki ula lap tang ka we ka jan ula rai ka ta ka jan ba ula kali ya u che bas u long u ba ki don hi hang nei ka alar khi bat ka khun ko jong ka kili yo ban chong ha ka we ka li jong we briu ba wan kli ding ha ka ta ka mil ta driver lu li yo i ki lamba ki sai class ko jong ula pan hiari ki na ka ta ka li ko jong anda ka li ko jong ko la yan ka alar khi ka pan sange yo bat kala thok i o ba dan jimpang ka khun ko jong ka ta driver ha ba u yo sni ka ta ti ula cha ki ban chong ha ta ka li ko jong ha pok ka li ko jong ula ka li ka ja ayu ya ka ni khana ka la thok i o ba ka dan ka jimpang chen ula ka li ka chano kin le ma u te on le cha punjab ka la ong yu kin se he no tang ha tok ka ba ki dang yan ka alar khi ka le yo i ki ta kin hon ba ki la bo de ni ki ha ka ka por ka la ting tai bal ul kli ka ba le pi ting ka li tho yu kin sa cha pan yap no ha ki ta ki briu ul kli ka ki briu ayu ki ta ka li tho yu ki briu jong tar kol ul kli ka phi de ka tanga ka jong ose ka alar khi ka long em ka de ka khun ka jong a ka ba ye kular ba do rai bal haba yo snu ki ta ki ngun hon jong tar kol ul ting ba ula phai ki ban hear na ka ta ka li ka jong kal kar pa yu han re ngwe ka alar khi ka la sei ka pistol ko jong ka bat kala ma ham pni yap i ka khun ko jong ka bat kala ong yu kan sa pni yap chua i ka khun ko jong ka bat kan sa pni yap no ya la de ta tu rai bal ul pan sange i ka bat ula kane i ka pistol ko jong ka bat ula ong ka i mat phi la be baro hang ne ngi la don ha ki jing ma bat ula phai ka ban le kat kum ki jing pha ka jong anda kita kan hon klio ban cross lenti u kila pha hiari u na ka ta kali bat kila che ka po ka ta kali an re kim lap ai e kor khang long u la da ngi lap yo briu ba thok i ngi ngin sa se ki snare ka jong kom ka snare jong ka nei ka sen driver ul kali kor khang phi wat i kin the ar ngot em na lap i ki ba ki chong ka kali ka jong a la pan hiari ki na ka kali ka jong a kor khang ul kali chano ki len ula thok i u ba yo i ki ba ki le cha ka chili te ha ka ta ka por ki la start ka kali ka jong ki bat ki la len anda driver ul yo i ki ba ki la changai ula phai ka alar khi ba di ka khun ko jong ka bakin mi na ka ta ka sanduk ka badan ha po ka li ka jong nang tau driver ula ong ka alar khi ha chwa pa pin phet na ying phi de ban par khat phi mut ba o tor kol lap chu i pi se la da pi phet chano ro on sa la phi phi ka le ka li u phi don khun ne em ula ong ka em kum ta ka long u na ka ta ka daw ba phim don khun phim snu tho ula ong ka on sa ki di ki ha do ba ki la poi ha tok na tok kin sa le ka chaba ki mut ban le hakata ka jing yai lan ti ka jong ki ka sai nap ka lakwa ban hiar ban le pen jai ul ong ki om pan long ban sangai kali hakita ki chika ki ba dang don ha ka jing ma anda ki la po ha ka we ka chanong ul pan sangai ka kali ka jong bar ul phai ki ban chong khop ha po ka ta kali ul le ban in kan do bar upara jong u asam ha ka restaurant ka jong kat ba ki dang ye di cha hang ta ki li os ne ba mi ko bor ha ka radio chapang ka sai nap ma ka ja na ying ran kan bat ka ki mi ka jong ka hakas ngi ban kan tiu ku rem ko jong ka ba kadang mut ban pung kan tiu ku rem bat utar kol ke sai na ba po kali kala kwa ban hiar na mar ba kamla ban yai sha kumta ka kmi ka jong ka kali la mi ka ban le ha ka we pain khana we bri ba mi na ka ta ka pain khana ula pe ben ya ki anda ka sai nap kala dam kadang ab i ka kmi ka jong ka kali yo i we ku sel kala le ban ra ya ta ku sel bat ka la ya le kai bat ta ku sel ka kmi ka jong ka kali yo i ka kala pan sangai ka bat kala khodi ka pakin le chkali
rival Sohail ula yo iki anda la pohek keli ula bitare ki ula mai ki namar ba kim nge ula ye thu iki ba ko khobor kala mi saphang chongki bar kala saphriang hakata ka chano anda kila le yu tau briu ba yo iki ula phun pen tip cha khor sang uli thu yu ba kita ki briu kila chong ha keli jong Sohail ba udang chuan di sa hakadukan jong o asam kum tau khor sang lo wan bani kan do ba do asam ula kali o na do meno ba ui thu yo Sohail wa samoli thu yu ba ui thu yu na do ba udang ren ula sei ka we ka dor ba ula kali o yo i ni em kita kin thai wa samul ong em yo i ki ula ong yu na isi bai ki briu ki bathok inga wa samul ong shisha na khlem yo i ki kumta khor chang ula khot yu ba dula ya lam yu sha khlaw hakata khlaw ula siat pin yap yu hading kata par lok chong khor chang ula phon yu ula phai u bakin wan phai no ki de man sange no e kata ka jing bot tin ka jong ki ye ka sign up kumta khor chang ula khot yu chebas bakin wan phai no chebas ulong yu salik phai taw ma pi manga ngadang bot tin hi ki ula phon cha dulat khan bat uli ye thu yu ba kalar ki kala chong ka we ka tarok dulat khan ula phai u ban wad iki ban wan lam ye ka khon ka jaw chebas ulong yu nan sawat iki andang ala lap iki nan sapan yap ika kat ba ki dang ton halanti ka kali jong Sohail kalasnyo kumta ula hiar bat ula lek ban chek ika ulio iba kam long show hakat ka por ulio i ka kali jong chebas kumta ula sei ka seloi ka jong bat ula siet yu ka alergi ka le asnyo ya ka jing pedung jong ka seloi kala kandit bat kala ting ula tharai u ba ula yap na mar ba ka kali ka jong kam long show kumta ula phai ki bakin hiar na ka ta ka kali ka jong bakin yai na da ki chan hakalanti ka bachangai ki yai hado balamen klasa me no hakawe ka chaka hakapor step pat klakhin ka ta ka chaka bat kliyo ban chong hakawe ka le namba ka ta ka le kila leksa no chaka ying chong upara lok chong u Sohail hakajan me ka sign up kala kali ka kimi ka chong ka chisha se me ba pitmu ban penyap yanga ba philemut ban siat yanga ka alarki ka ong em kon ka de tang ka jing beteng chanu ngan la ban penyap ye pi ma phi de ka jing em ka chonga ka sai nap ko long phi la thok mai phi la ong nga ba phi ya lam nga chane ba ngan long kum ka khon sem kum nei se ngan long ka ta ka khon sem bat ka la ong ro ika ba ka kwa ban le phai no che ying ka lar khi ka la jaw ummat ti ha ka sngi ba bot ka la shi me ka phon jong Sohail ka la phon ka kmi ka jong ka kmi ka jong ka ha ba ka ya sne ka khon ka jong ka la sne ko men ha du ka ta ba la aslam ki khlem ya sho ban hi karen kala kali ka alarki shano pidan ka alarki kala ong me ngal kwa ban yo ep om slam sho ngin sawan ying he ka kmi ka chong ka kali tho ba ubriu chong o tanga chong phi ula wan wat ep shane om bha sho bangin ye kan do ha ying ngin si kan do no hang no re hang no ha ka jan me ka alarki kala ong yo Sohail ba ka kwa ban le phai no chi ying ula ong kala da phil le cha lahor pin sa cha kem no ha tanga chong phi bale phim snew tanat se ban sa hang ne kala ong yu ngam la ban im kum nei namar ba ko khon ko jonga kala kwa ban le pha chi yeng ula ong ka dan ching e ayu pa phin sa hang ne nan si ya dan rat bat pe ka ala rakhi kala ong phile ya rap inga shibon ngam dan e ban ai pe chim tang ka ne ka khaduk siar ka jonga Sohail ong phimut ba nga ya rap ye pe nak banda ka ne se kala ong yu em bat kala mut ban le ula bat ika bat ula ong ika nga siya lam ye pi ba phini kan do bat ka kami ka chong phi ba ula pendeng ka yikata ka khadu ka chong ka kumta ha kasngi bo bot ula sim de ka kali chong para lok chong o bat ula ya lam ye ki ba kini kan do bat ka kami ka chong ka hakata ka chung yai ka chong ki hadu balamen ila poi cha lahor hakata kasngi ka de kasngi puja ka chong ki alar khi ka le yo bani kan do bat ka kami ka chong ka hajan kata ka yung mane ka chong ki ka kmi ka jong ka kala dab da ka jing snyok ben ban yo i biang ye ki khon ka jong ka hakata ka por la wan chebas ula sei ka pistol ka jong ba ula maham sia de ki ula phai ki ban le ka chaba upha ula yelami ki chaka ba kanja Sohail uli ayu ula phet jan jong ki chebas ula phai ki ban ya ka chaba upha ula yelami ki chaka ba kanja bat ula phai ki ban ngap jar yo on sia de ki kalar ki kal karpat yo bat kala ong yo Ladame kwa ay nga ba ngani song bat me supply no i ka khon ko jonga nga ngani song bat me che ba sung kwa kata ulata ni ka sai nam la wan Sohail ula bat yo
Chebas ula siede ka alarki. Sohel ro ula siede chebas ula klat no. Hading ka tao sohel ula mod bani lam pet iki. Kalarki ha kata kapor kamla asyo ban pet kalakalon hamadan. Sohel ulia ika bakal misnam. Te kala bengkit ika bran ban bengkit ika cho hospital. Hapo kata kali namar ka jim saw jor ka jongka. Ka alarki kalaklan no. Maro hang ta kala snew si bat kala jaw umat. Te kanai ka film kala kot na hang ne. Parlok lada pis new tanadi kanai ku video snew ban like ba subscribe ngin second do pat hakawi pat ke video ko bless bon.